Komisi benta ban ai mensiam at penstori ki kena skol ha kapuli ban kentiu yak kerdan jong kajing start ka Neutrap Youth Council HYC shilla area unit kalapun ko buram nyawat ki kena puli na kadong kathan shilla ki bana po skol Ramkrishna Mission batka wa adadar Robinson Singwan Secondary School ki paisa kerdan kapa kam hajrang ha ka exam SSLC examination Kaneka khusnam kabal Assam shikhna kadeka khusnam Excellency Award ha kaba upresident barang ba kaseng uba Robert Jun Kharjaran lamba ujana secretary uba Roy Kupar Sunram kila ya dan ringkat ha kaneka jingsam khusnam kabal along menta kasi hasilong club ban yo ban yadun benta pi hani ka por ka bamta ma mobli ka lesi kan di ka jeput ku budun burom ka ba compare la nang belum unik no haman ki ceka ki ba ni pen ku burom ma ka por mangilet haki unit sakil ba ku burom o ki dei ki breu ki ba national ki dei ki nong kdong rei ko pon ki puli chasor ida ada kan mau ha por mangileng pen ku burom ha ma ko ro bobon hi ki wan na ki school ki bade na sora na khapson re ni ka jing kup jurom burom jong ka sala unit ka long fair ka long unique mobli ka dang kawan ra ya artli ki jing toy ki ba kongsan e kawai ka long ba kumbang itep ba ki bopon hi ki long long sem abang ni puli ha nong kandong lani hasnong ka dei na kadaw jong ka jing ban se jong ka jing dok Kadang nyimla na si ban pa sa school ki basa jangai lani le si kadi na kadaw jong ka jing yakia ka kam hayi ngasen no le si ki don ki bahayi ngasen ya ka bahab ban ri ban sumal na petlang ta kadaw bat ka ba arpan kalong ka jing stenat jong kani ka award kalong ba kalalong kum ka jing ai mensim mi ki school hanon kadaw no boleh ladangi ladakum keseng nimle ya kani ya kaban ya ailang kakti kamon kakti kadian ya kaban penkiulang ya kapuli kaputi haki school ki bakam border ki bakam hanong kandong lada baro nginsu ya mare thong tangban wan haki sor berkhapsor kan mat jinge adu kata-kata ya ka jelahi berwei susi belum ba kasorkar hadu menta kampak da pai ya kita ki khmat ki jong bendong lada phile ya ka jing pulie dani wat ya ka jing thokit punia ka babiang ngatharai ki bobon hi anong kendong lada ngi jencar kan no ru habukut endang ladep ya kelas 10 ni ya be no ban kiu sa selong but kadaw jong kata kalong ka jing bom don ki school ki college bak university ki babiang anong kendong Tikani ka award na si kandi ka jing kan mau ya kasorkar banang na siya kaman habang i kentiu ya kapuli kaputi kadeiru ban pai kamat sanong kondong what haki district headquarter ki balahe kum ga mo karak ka noston ninom yo ya kita ki college ki balabian tigi kmi lenti banang na siya kamat si kasela kasora ki block headquarter ki bopero ki yo ing ki college la kumno gidon kam ki college sarkar ki bobiang hadu haki block level khnang ba ki breu ki baduk ki breu ki bakanduk ki breu ki bamat jing e ayu ngasem hanong kandong ki yo ya ta ka jing puli puti ka bobiang hep bai ngam kwa ban shim ya ka pon re tang kandiat ka bang kwa ban ong pi ka long tang kani wat nom shim ba kani ka khusnam ka ba pio menta kan pen sarong ne kan pen khalo no ebi kedang don da ki bon ba ki khusnam ki ban up ya pinang ne sakmak la da pi 3 minute ba 3 shito wat ai ba kani ka khusnam ka ba pio menta kan dei ka khusnam ka ba khadu ka ba pinyo aga jing jumpi
to ai ba kan le se kan de ka khusnam ka banang ai men sim ya phi ba phinong yo ye shibun ba ki khusnam nang ne shama ka shnong sila ka jong phi ka la de lupa ka shnong ka ba pau ka ba penmi ye shibun ki khrau par khat ka jam ru go jong ni lada kata ka pateng ka bompat don surok ka bompat don light ka bompat don internet ka bompat don irem ka penmi ye ki khrau par khat ki ba sandur wat ka sik chidum Atrai lada mentah apa, lada nyimla syu penmi yang kata kabumut kapau kubno, kapau ba senong sela kat nami kipor nginang biar. JM na Flosroy, UDD na Flosroy, penmi Dr. Don Bampuai dua boleh. Kalau penmi ye subun, ki MLA, ki MDC, ki balapau, kalau penmi ye ki doctors, ki waper ki officer, masuk banong ba piro, kidei banang tres hitam, kumno lada pimtam, mo, nasi kan nasi bantam kan gaji staff dong JM na Flosroy, kumno tang bandar rengkap lo nasi kalau je. Dengan mensim yo piwa pimdei bangun no tang hagani kabenta, pinang tres hitam susu, mo pinang yo, ya ka jingnang gaji staff, mo pinang yo, ya ka nam ber kaburan, ka jadru ka jongi. Nana tu pi hot lada pinpek ya kalau tersirit labun lakiu man kas pos nem kalau tersirit ke jongi kakiu hari lada pinpek pat ya kata kajing penmi ya kita kiklur kita kiriu satar kita kibriu kibala ban poi syaka nam gila duna kan ngi isi lakan no snem ngim shemyo IPS ngim klamyo IS lakan no snem ngim shemyo shu ya kibriu kibala ban pas ya ki kardan ke papero nan jinda la kamen bahagawe isi nan rung ha kanu ko office sarkar le se new pass nem chikos nem ni bangan yu I wela ni a ka pen jong ki pin yalam ya ka jala ka jongi hantai hasket teriat se kum ki IS le ki IPS tresitom watom ai bakane ka jingjok ka jong pi ka ba menta kan penhun no pi henry to ai bo undi mau mer uba penang kerja nak kuai ke pos batang iwai jingkerpat iba nak kalian ke jongan nak ka jem du hi bara kuai ke bang akwa ban kerpat ye ki samla ke badang lung ha ke por ke bamta kalong ba oi banyo ikam sarkar kalong ke badon kam du kata ban pas ye ki IPS ki IAS kalong ke badon kam du kata mereka wei ke badon kam ye kalong ba ni don kam ye ki kun samla menta ban pentibit ye ladi om tangkum kinong yo kam reikum kinong ai kam ni don kam ye phi ba pin pentibit ye ladi le se haka sengkam semjam no boleh kat no mentang ni yo kam sarkar yo kam sarkar le se phila ban kersian ye ladi ba ai ke jongki hari lada phi rung ban sengkam le se phila ban ai kam ni kinong sela le kispa ber ke hajam shim ya kene kum ka challenge hot ka ka jawat ka don kam ni shubun ge jingaram andrei shim ya ka kum ka challenge balada hawi gesni inut ban ong ba indon inmi kita kirurang ba bat kithe kan sai na ka jam do jongi ki boong bangam don kam berwat kam sarkar andrei ngala ban ai kam ya kispa ber ke hajam ki samla jongkari ba ka jam do jongi ailang yu senyang uben hei ya ka jing start jing champang de dong pi syakari ba ka jam do ki snong ki thau ki jongi ki don kam ya ka jing tebe syarat jong ki ru start ki ru champang ki balang ki don kam ya ka ti go mon ka ki ga diam de jong pi bena terong le ka imlang ka salang hi bara koi ka don kam ya pi na lor ba pi hapan puli ban pentibet ya ladi wat klet ba ka kamram ga jong pi ga long ru ban no yu senyang uben hei syaka imlang ka salang na ka snong syaki balang syaka it ke hima bat ari ba ka jam ru ka don kam ya ka tiga bon ka tiga diam ke jong pi bat kentang ya wai ka bang akwa ban ban hukum ga ni pot om dei tang ya pi henry ya baro ki samla pule ka long ba wat no pen kut no ya ka jing pule jong pi ha ki drops ki bang yu I menta kala ima du kata akari ba ka jam ru jong wat ai ba kata ka academic pressure la da pidon kan penbor pi bakun le kurup no kini jing sneu aga jing ibu jong pi wat ai ba kano ka jing ya tungku aga jing im ku jong pi kan penbor pi ba pi hak ban le
ya kum kile na kentu ki samla ki hep ke borit bakari bakajak ru ka jongi kam pandai bentuk mensim kam pandai ben syak ya lam bakla hakum kini gi jing sneu ya ka ba kum ga jala ni hap ne pakhat bon sin bat bandar kom bat na shimru le si ya kane ka kabu ban om ya ki school bat ya ki college ya ka embos ya ka university bakala don kam hadu kata-kata balik se ka jing hikai ya ka jing sneu jong drop bat kuai ken rung haka selebos jong ki jaka pule namar la dang nyimle umta niyo i ba uni u jingdi bosneu ula ben penjot sendan ya kalawai pernai jong ki hep ke barit bat kumjuru ya kalawai pernai jong kari ba kajak jongi angkwa ben sim ka por ngakit